Khasi Students Union Laitumkhrah Unit hak janmet khatsau trek we yong aja Rio. Klayoban bad iwei barjala bakarteng bulu malakar berena po Assam. Ubasa Laitumkhrah balakadau Jrong ti kawai ke Samla hakawai ke pharmacy. Laung bau ni barjala udai bustre tang komu salesperson rei kam bau udai pharmacist nagawai ke pharmacy kabadan Laitumkhrah. Haswa kani ke sengle jingtep barang kawai ke Samla kan thai ke boleh thiet dawai nagbanta ke jingmong suntur henry lai thu bau ni barjala la khod ka shipo kamera doktor tak ba ong badong kam bantau BP. Laung bala phathia e tak Samla jingthia ban le mele ban examen ka bar ka por hi lo Jrong ti ni Samla ka boleh khun bat phet na katai pharmacy. Nagaliang ni Samla kala pentip marmar si dikhot ka seng bar ka jing sanran lang dikhot ka seng Samla Shillong Laitumkhrah pulun bar ka jingdan ginong ilam Shillong la idra iute barjala Laitumkhrah police station. Nagaliang ka seng ba Shillong hi kala khang khardap sundan ni pharmacy bar ki mahamru ban penistom yakum gini kibrio dakabateng e. मालिक है ये जो हुआ था इधर में वो बाहर नहीं होने चाहिए अभी के लिए सुनिए हम लोग गलती से आया है समझ आया कि ऐसे होता है अभी आपका दुकान बंद करो close the shop right now we have spoken to the owner already the owner has suggested that we close the shop right now दुकान बंद करो हम लोग बंद करेंगे ये शटर और जब ये मैटर रिजल्ट नहीं हुआ तो आप बंद करो बंद करो आप थाना में जाओ थाना में जाओ वो अपनी वो लड़का भेज दिया आप खुद से जाओ आप है ना जो परमिशन दे दिया वो चेकअप करने के लिए नहीं तो कैसा वो खुद से नहीं आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगा बंद करो आप जाइए ilawan ang imtasi harin ka jingyo ujor hangi ba ladon iwei i kenthei ibalik thit dawai na katika Meghalaya pharmacy kabadan ang ni apoka Shillong Laitumkhrah te pandai abai litit dawai kumta uta u dakhar u batre hento ula khot panbani i shadin jogo pharmacy da kaba ai daw bun hab ban test ka BP ka jogi henry ula le ki kam ki ba lasdang ban kta apo ka met jogi lasdang ban inappropriately bun grab i la mulesi te abakumta marsunyo jingtep nakaliang jogi ngila le tan yu taw dakhar bon wan lam ani po police station bat ba ninyat kat kum ka an kani kalong ru kawai ka kubor ka bosusi ha ka ba ngi jiyo snow na ka por ba jujam kini ki ke bat nila shimkhia hiru kum ka seng bat kum jurum ka seng Samla bat kani ru ka de kawai ka jiketu kan pam ki kibreu ki ba ju ai shong wai ki barjala lene ki ba ju ai jakasa ki barjala lada ka di ka commercial ne ka jakasa ru baginda pai husiar ba nomor kini dakhar ki bawan napo gisnong jongki ru ngimtep ki di gibreu ki bala lesi ki bala judan ka kanu criminal record te badina kani ka daw bana ka por ru ka seng ga jupet kan mau hi sarkar ya kata ka jingthrang bandawai ka LP badai ba judan kum kini ki jaj breu ki bawan pat neki wei ki Jylla bonwan penjabo ekani ka kasnong kathan ga jungi naka tasi nakaliang kasing Samla Laitumkhrah pulun masunyo jingtip hi bodon kani ka jingja basusi bukan mare wood chinish police station ban tip ba ka eka basa le itai thei bodla dim kanai thei khasi jungi tamba kalong ke basusi ban kani ka jam tasngi ru saraj ki dorbar Shillong sakilong ba Shillong bakin chimkhia haba ki ai kanu ka NUC badru ban verify bah ki breu ki batrai hakini unu ki benta ki badi dukan ne di pharmacy ne ki unu kamtam e ki kentu bak ni kirpat ki department concerned baki dai shwa bikin ai kanu license ba findai ba filong pharmacist di ban verify bah ki nong sai batrai hento we baki long am ki certified
bagi long certify na em bakin sim bakin le ki examine ya ka khatmat jing brio bagi long na em sha ta ki authorized person ki layo lupa na em kata ka license bakin practice ya kan ya Ki hadin Meghalaya jing tem nakal yang jongka KSU Laitumkhrah unit baudan we brio baterai apa kawi farmasi melalui ki kam apa Ki hadin penglawan sini sa police station ngaya jing tem busong sa kadong jengi nakal yang jong kadong jengi kadong apa ni kulani ngatai ini hadis sim kia ya kan ka jingla jengi brio banyak sa sim kai ka bangi dei kan le ladang hap kan sim dak senjang ka batni aru nak le ya kata Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya